Sngap kumno uba titos khanyu uong ya ka isi ka bathmai bale alam da ka VVP ka leng persya HKHADC kan nom shim da ka sinjam ka bateng e ban persya ka executive committee ka bathmai ka balai alam da ka VVP ha ka de ka dorbar mangteng ka balai sngi banwan ka ban sedang nadu ka arpu ndriu tarig uluber ngimdon shibun kimat banra namar bakane kadai ka dorbar ka badingkong jong ka ying dorbar ka bathmai laong nung alam ka leng persya ka KHADC uba titos tarwel khan ha ka sngi balang Henry ula banjur baka leng persya ka kmilinti baka isi ka bathmai kanbu ya ki policy jongka nakamta ban penbha ya ka jingtrai kam baro ka wei jongka council uba titos tarwel ula penpau ba habakin ya ka bor bapura baka isi bathmai kalayo kadai ban pendep ya ka jingkmilinti jongki pajba lingba ka jingshin shar jongka haka ju kapor ula kadau baka dangsa haka jingbom tikna laka isi kan la ne emban warra ya kamang tengka bapura nakamta usnem mang tengka arja arfsan arja arpundriu haka dorbar banwan hadu menta ngimpat yo ya kathup jongki kam nakamta ka dorbar mang tengka ula berap uba titos tarwel khan ula berap ru da ka ba uong ba ula warra artli ki motion kawai kabiadai bat ka jingbom don kam don jam bat kawai pat kabiadai bat ka jingkhang ban ti mau bat ti siap kum kaleng persya ulong ki kwa e ban sotu kumno ka isi kap thamai kathmu ban pen milat ai kam ai jam ki samla bom don kam don jam ha ka thai ngi kwaru ban yosngeu na ka isi shaphang ki lat kilenti ki bathmu ban shim ban weng ya ki jinge baki briu ki akendu namar ka jingkhang ti mau ti siap labrab beng uba titos tarwel khan